te mentang wara shpi ke jingatu khana shapang Michael Jackson udai uwei unong ruai ba paunam haka perthei hi baru kawei bat udai ru uwei unong shat uba tebitam na pedeng kinong shat baro haka ne ka perthei loong lakai Michael Jackson dei hu usnem khat khandai spa san phupra haka arp khandai terik jong ubenai egos bat loong Michael Jackson uan nakata kari ka bangitip ka Afrika bat uan na kita ki jaj benriu do yong bat loong udon shipungut shpara bat udai ukun ubapra na pedeng kita ki shipara bat loong Michael Jackson ula sedang ningkong ya kata ke jengruai ke jungu ya ke bania telok bat kine ki henman bat kine ki para ki jungu bat ula sedang da kata ke Jackson 5 de husnem khat khandai spa nriu phusau bat ong kat badang yak bat kat badang mi kisngi ula jengai no bat ula trei marwei no de husnem khat khandai spa nyopeu bat ong de hadu usnem khat khandai spa propeu baka nam ke jungu kala sapriang keleng haka perthei bat la tipru yu kum uta usim jong kinong ruai pom bat ong kanam ke jungu kala sapriang haka ne ke perthei henrein habangi pai bat ngiwat ya ke kubor ya ke ke ba Michael Jackson watla udon ni kata ke jing paunam ha ke jing im ke jungu henre usngeu si pat usyam janjar pat ha ke jing im ke jungu namar ba udei ubriu ubayong namar ba uan na kata ke jaj benriu do yong bat de hukum kata kapor ken usngeu rem ya kata kadur ke jungu bat long ki kubor ki thu ba Michael Jackson ula le de ki wei pat ki benta ye ke ban pen bahabriu ye ke ne ka dur khmat ke jungu bat long ula shim bujili de kita ki kenja plastik bat long ula pha ki doktor ban pha ye ke ban pen bahabriu ye ke ne ka dur khmat ke jungu bat de hukum kata ka por ken ba Michael Jackson kat badang mi kisngi ula yo ye kata ka nam bahabriu ha ke jing im ke jungu bat habangi pe ulong ru kum uta ubriu uba yasriem bat kita ki kanthei namar uladeng da kata kadur kabangitip kum ke kenja plastik bat ong badang mi kisngi ki por Michael Jackson ula nangkiu step hakata kanam kaburom ke jungu bat ong ki kubor ki thuru kat badang mi kisngi ki por kane ka plastik ka blata ya kane ka dur khmat ke jungu kalakta ya ke jing im ke jungu bat lo ong ba ula yo mat ya ke jing pang ha ke jing im ke jungu bat la penkit po ki hospital bala sumari bat la pendi kita ki dawai ki jungu bat ki kuboru ki thu ba hadin bala pendi palat ya kata ka dawai ki jungu ula klatno ne ke perthei de ha ka arp santrik jong ubenai April ha usnem hajar khandai ba Michael Jackson ula yapno bat ula klatno na ke perthei de tang ne kita ki daw ba ukwa ya kata ka dur bahabriu bat long ki kubor ki yathu ba kene ka dur khmat ka jungu kala kelal ulsar ba de hukum kata ka por ken la penbiang u ki doktor ban pendi kita ki dawai ya Michael Jackson bat long de hukum kata ka por hadin ba uladi palat kini ka dawai kelawan kata ka jing tulot ka met ka jungu bat ula klatno na kene ka perthei te hakene ka por ka bamta ngam syam la don shibun ki benta ye ka ban wanra ka story ka jong usim jong ki nong ruai pop Michael Jackson re tang kini ki content ke khandiat khublei shibun